mentang adon hang neha maksud ton estate kabren hang neha rimbong halenda jang apla banyak iba kidan ki dekot neki aktivis volunteer jang ka KSU ki barangnya sina yak tai ka wei ka trap phila ban kele sek balai ka KSU ka sina yak tai ka sem hang tai ngila ban kedau hang nek hendiat baga khasau tereg mentau benai na kaleng KSU kelapa ya koi ka jingtho seka deputy commissioner jang ka iskasi hills haga bedai bat kibre ke basa hang ne bak ka KSU ka dawa ba dai ban kendang no e kibre ke basa be an hang ne namar bak ka KSU ka aida ka kedau ka KSU ba kane kadai ka jaka sarkar ne ka revenue lan hak ke ba kane ka jaka ro ka hap hak ka municipal area ka KSU ka ong bakat kum kendon ka municipal ki jaka hi ki bahab municipal area omsya syo setiap ban rimasi kini kibre hang ne ngila banyo I laki jong ki khamat kidai kibre ki bari masi bat ka KSU kalau aipo ba kidai ban me khat san sngi bat ba sarkar kadai ban lai ai halor kane ka benta ndrai menta ka sngi kala kod ke jing aipo jong ka KSU bat nakaleng jong ka KSU menta ka sngi kala snai kane ka sam kane ka trap nak benta ki khasi lesek kum ka wei kadak ban penpau bola dak ka sarkar hikam lai ai nakaleng ka KSU ka kloi ban sim hi ek sinjam ban penting kenapa kibre kepada hang ne kidai ban mi no ngila ru ban pej kidan ki pelaka berpostar ke KSU ka wa kene keleng saudang sine kawai ki jing tho ka ong ba ngim kwa ba ka mak sultan estate kan dai sakawai par ka them motor kan dai ka them motor ba bat akine ki khendat sngi ngila ru ban kedau ba na kaleng ki basa hang ne kila le ban petition high court ban dawa ba ka sarkar ka dai ban ajing ya dayaki haga ba hakata ka petition jong ki kat kum ka jing pensngau jong u advocate ne u leader jeng petitioner u kedau bakadon kata ka harassment ne kata ka jing khnyot ben ya kita ki basa hang ne dak pulet jong ka laban police station ki khot hajar dalami ne kita at hours te nakaleng ka high court haga hukum jong ka ong ba ka sarkar ka deban pentikna ya ka jing song suk song sngani ba song hang ne hendrai hadukan no pat lese na ka jing dawa jong ka KSU ka sarkar kan simkhia nyimpala bante bayai bangin up lese hagi khendiat por ka KSU ka sai statement ka bede berkena ka benta ban sngu thu khamsai bha ka ai ka thong jong KSU kumno KSU ka simkhia hi dalade habaya dei batkane ka kam hangne ha mak sultan estate kublesibo